Jenja ki jing tenju bat kuslai ngan danga shem lat ban yo lai sha ublay ngale dua hey nyen shem ulok ban shanya ba ngâu lam yang iklem wa ji sutrai u iku yanga bat syaungan le dua Ngak lot bat kya gajing kin bun sin ya kapop ngabrai dan uji sulok bagong Replut hajing dua Le kilok jong meki gela Ya tu blay dadu Gig sang tiklan un kersha Ya ngibaro klem gawai Dia siwa bangan bendam kemat ulai kecing duai. Tungin isya skor dekat bangan pulih kat tu kat ni kebentah kebadan negaktiin kejong ulai. Tupan tuan seai hapi tuan tipin sesem. Tutit tuan sepli pi. Nababaro upan upriang bad bawat usem. Bad betit unpli. Leni uai ubriu uban api. Ladau kun Jong uun pan yokpu uban ai dau mau hu lani lada un pan yakadok ha on ai dau besen hu namar kata lada pi kibalong bomman pi tip yakaban ai yakajing ai babha hakikun jong pi kabakat nutam bokpa jong pi ubha beneng un ai yaki ei ru kibabha ha kita kibapan na u namar kata yaki ei baro kibapi mon bagi beriu kenle hapi kumta tule mapiru haki nabakani kalong kehukum bat kejing itu lupa tubleng kerku lam bagi jing puli bagi jing syak skor nagaktien kejong blay ini duai ngi angu yema au blay bokpa jongi ubah peneng melong blay jongi ngilong ki kun bat kejing tau ki bokodor Kabame malah tahu bad jika kabame malah penlong yangi kumni kumbang ilong. Ni aingu eme kenrat ia kabame malah lam yangi. Lembaga jinjai lenti kejongi kabaman legesngi. Mela beten yangi mela sumar yangi. Mela dam mela ker mela pelat yangi naga jing ma ke jing mensau. Mela pelat yangi naga jing pang ke jing sitam. Bad mela pelat yangi naga saul jong naga perthai. Yai ngu pat kan rat ba me mala penyo pat hengi. Yaga ni kesngi ka bakrau kesngi ka bakentang.
Sengi ya kaba me malakam ganti bagade ke sengi ke jong me. Kabolong ke sengi ru ya kaba me khot ba me dawa na ka banda jongi ke banget. Bangin wan ban kiu syagi yeng kaba kentang ke jong me. Haga bangin yo ya kaba mani ban syakri. Ban ai ke buram ke jing ro syeme ku trai na mar ke jing le bha ke jong me. Kenrat nama ketang nget miu i bat me tep. Medam bat me chingo na la ke jong ke khet bagi jing snai ke jong me. Haga ba mi i kan rat yigi kun jang ka palang ke jong me. Kiba kloy ban mi na la ke jong ke yeng sam. Ban wan ban don hapo jong ke yeng ka ba kentang ke jong me. Yang miu i bat me tep yigi do nuot bat ki men sim ke jong i. Miu i yigi jing mot ke jing perkhat ke jong i. Bat mi i kan rat yigi jing tmu ke jong i. Haga ba ngi wan ban kiu se ke yeng ka ba kentang ke jong me. Kini kolong ke por ka ba kodor. Kapor ka bengi yo kan rat ban isyam bat me hapo sungan ni yeng ka baken tang ka sama play ni duai ye ka ba me men pendap angi dalu jong men sim jong me ban nge scam kan rat ha ka bengi yo ye ka ni ka lat ban wan ban don ha ka yeng ka jong me yang miu i bat me tep ringi e sala ban don na pleng jong i ru kan rat ki ba wan ban kiu se ka yeng ka baken tang jong me de ka jing ang nut bakin yo pdiang ku troi kham ta me ya ke jing kwa ke jong ki nganget ki don na pleng jogi ke bami la ke jong ki ying ke sem ringkhat ba ke jing kit ke ba khia le se la ban thon ru na ki nu ki dau ka ba ki don kam ye ke jing rap ni dwai ye ke ba mem ni rap ye ki play ha ka ba kin mi nang ni na po jong ke ying ke jama play kin yo ban mat ye ke jing ker khu ke jong me ni dwai ye ke ba men ker khu na kam ta la ke jong ka balang ke jong me ka ba don ha po jong uni luom ko kunat hang ni halum siap o ngenges kem kumba me mi ju lam yela ke jong ka balang na ko ke por sha ko par ke por ni dwai ru ye ke ba me menang yelam yela ke jong ka balang ken mau na dui pastor kit men mesan kit khot kom ti balang ken mau na kam da kit khot barok ki na po la ke jong ka balang ku kan ran ki badon la ke jong ka benta ban shim ye ke jing ket kli ku trai kum ki khun ke jong me ban penya ye ke kam ha po la ke jong ka balang ke jong me ni dwai ru kan ran na kam da ki tu ki bom la ye ka ban ni don ring khat lembat ngi ha ke ni ke por ni dwai ye ka ban me ker khuru na kam da jong ki kan ran ni dwai ye ka ban men shim ti kham tam leng ba ke ni ke jing shakri ka ban se yo ban le ban pendep lem ba ke ni ke por no do ko basdang ha ka ban se yo ngi le yo ban ruai ngi le yo i ka ban punin na ke tin ke jong me ni yo ban duai bar kum ju ngi se yo ngo ye ku kubor na ke tin ke jong me ni duai ba ke jing shakri baro ka ban se yo ban pendep leng ba ke ni ke por kan ran nge ni IT hapo jong jing lam nge jame ku kan ran trai ngi duai ye ka ba me men ker khu kan ran na kam na ke ni ke por jong jing shakri baro ni wan ban IT hame ha ke ker teng jong Jesus Christ bolong nong pen im bat nong sius pa jangi nadu menta syekata ba ki ba bom syukuru amen dia ke ni ke por ngin yo ban pendap jiki kam jong ka balang Ningkong kum kabalang ngi pediang sngobha ban ngi penpau ke jing sngongu ya itemen masan TS morbo ibalong itemen masan jong kabalang Presbyterian Maulen Rai i bala pediang sngobha ya kani ke jing penbek jong kabalang ban sam ya ka khubo na ka tien ke jong blai lingba kani kana faisngi kumbala duai ingais kembo blai unar rangkat ba itemen masan ka khubor ya ka bangin sayo snow kalong ka jingker khu na ka banta jung ilang baro aga ju ka por ngi pediang snow baru ya i prasa jung i balai don lang ha ka ni ka jing sakri rengkat lang bat ngi jing don jung phiru kalong ka jing sngan yangi kom ka balang ki jing pen bana ka jeseng kan thai kan long tang suwai ka ni ka jeseng bat kandai ka jeseng duai kerpang ka kamyalap komiti ha ka jeseng hindi ha pentorum kra la sibet ha ka por sau siteng kadai ka jeseng sakramen ka jeseng jong ka Senior Christian Endeavor Society kan long la sibet ha ka por sau baje kadai ka
program hapo kajing penya jongka evangelistic committee bat kandai kajing ai paper halor ka phang kajing aware ki samla sha kajing ka basai so bat inong ai paper inong teman masan HW Tham ha English service ha khandai lan shibet ha kapor sau siteng inong kren ilong i Reverend TH Mukhim ki jaseng dong ha kapor san siteng ha kadong lum siap mingi ka jaseng kalong no hieng jing Reverend D Rambai bat inong kren ilong i teman masan JR Saukumi ha ka jaseng dong pedeng ka jaseng kalong hieng jing Master Spybor Kharangi ane ka yeng kadan hangtai hanong mensong hakadong kadiang bat inong kren ilong teman besan LA Dakhar hakadong lum siap sepngi ka jaseng kalong hieng jing Mrs. Kaisi Khongshei bat inong kren ilong Master S Lengdo kane ka yeng naman ilak kenria jakasyong isyong menta ha ka yeng ka basa iba GR merthong mensua ha ka miet balang kata khatlai taring nginyo sngo ya ka subject ka baong penskem ya ka jing kermen tang hau blai la pensyong nong rem na ka jing roi sam ka ba sau puar ka dekhot ka san la penkha na ka team ka jing kermen ban pulis dang bat duai ilong master Alvin Khongwir wat iban keren ya ka subject ilong master TS Wanwar ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong ha ka sngi tho dieng hangni hayeng mani ha ka por nyau beje ha ka ni ka sngi se jan bat ka sngi try nginom don jaseng hangni hayeng mani namarba kandon ka jaseng yalam jong ka Shalom Rilum Presbytery ha ka balang Presbyterian Gorfling ka program lengkot kalong kumni ha ka khat riu tarik November ka si jan ha ka jaseng ka ban riu buji inong yalap inong Reverend B Khan ha ka sngi try ha ka jaseng ha ka por shifau siteng mestep inong yalap inong Reverend Kirempei ha ka jaseng ka ba shibje siteng inong yalap inong Reverend Dr. BL Nongbri bat ha ka jaseng ka ban riu buji inong yalap inong Reverend RG Lalu ti kini ki jaseng baro kinlong hayeng mani jong ka balang Presbyterian Gorfling inong yathu khana ha ki jaseng jong ki Junior Christian Endeavor Society ha ka ni ka singi tribe and one khat nyo taring halang kading branch ha ka por nyo siteng ma step inlong Mrs. M Bersau hangni hayeng mani ha ka por nyo siteng ma step inlong Miss Mebarika Shadam kani pat kalong ka jing penbena na ka jasengan thai kala penbej ba panlumno ya kitin Bible Society bat kani ka jinglum kan sedang nadu ka khat santarik jong niu bunai November bat ya kitin kibladep panlum la kerpat ya kit kinonglum bakin sngowa ban penpoi hangni hayeng mani haka life ho tarik jong niu bunai November haka por khandai baje man step telara don kino ki parabangen ki bakwa ban sim khutia kin sngoba ban wan sim nang ni na yeng mani haka life ho tarik jong niu bunai November nadu kapor khatwe baje shaneng ki jingai ngu ki bangilayo panlum haka lai tarik kilong kumni
yo pan lum no ya kijing aingo bat hadien belada pan lum kini kijing aingo kerpat ya teman besan uti sangpliang bai sepen kentang ya kini kijing aingo Jangan doai. Atrayu belai baru kepa jangi bapeneng. Kumni aingu eme namanta ke jindar kat ke jangi batngi. Hagis ngi kis nam baro ke balalej no ke jing em ke jangi. Bat kumjuru ikene ke tayo baro istio ke balalej no. Aingu eme abalai ba me mela sumar mela ri mela da mela ker ngi kum ki khon ki jangi. Bangila pat akene kano pais ngi ban kieu kene ke yeng ke bekentang ke jangi. Ban syakri ban penan beromi ketengkan bekhoi ke jome. Trai ba e nyi aingu eme namar de ke jing e ke jome trai bat ke jing yarap ke jome mangila e ke ban long kumni kembangilong badagane ke klip mat atrai ngi don kumni ban wara akmat ke kijat ke bekhoi ke jome nang benta kini ke jing ai ke baret ke jongi ke belong sibenta na ke jing kerkhu ke bame mela kerkhu ke jing em ke jongi Habai nu jor ke jingker khugi jome ablei kini ki jing ai ki jungi kemlong e nre mame trai men pen kentai ki men ker khui ki bagano no baga balangan penon kami ki kan long naga benta ke borom ke jome trai be e long lam nor karu balaga jong ke balang hang ni halum siap ya ka wei pa ka wei ka long ye kristan po laga jong ke balang
bagi nangla atrai ke ban ai met bat mensim bat kham tam ban syakri ya ke kerteng ke bakhoi ke jongme bat kumju melolem nor karu atrai bat kitu ki para mensim ke bom simla lala ban poi syakni ke yeng ke bakan tang ke jongme ban syakri lang para bangeng nrai mametrai men lolem nor karu bat ki men sumari ki bat men damen kere ki bat kumjuru akini klimat atrangin sayo eka kubor naga tien ke bakhoi ke jome lembau syakri jome ubame atrai melawan elam hagini ke balang ban penyang bat ban sam ke kubor naga tien ke bakhoi ke jome trai be kiji pekre baro kilong kijong brio ndre kiji penjanai kilong kijome bagai ke baro ke bami naga sentur ke jong syakri jome kan long ke jingker khu naga benta ke jing em ke baken jaman sim ke jongi so ablei ke jing khot ker pat ke jongi ma bro ke lai ke let baro ke bam sem ke jing em ke jongi ke baman ke singi nawai gini baro ipan ke tang trai ban penim Jesus Christ amen. Teshua bangi yensi ya sngo yu kubor naga tin ga jong play tingin ya sno lang daga bang ni rwai daga jing rwai ka ba shispa lai pu pra bat shispa lai pu riu ban wa daga tin jong me atrai yarab yanga haban de shem yu jisu nong pen im ba ulong play ba don bor ban snai ki jing pang blak rau ga pop ga jonga ban penduk khoi unang ini rwai ga daga jing rwai shispa lai pu pra Anwat yaga din jong me atrai yarab yanga abanda shem yu Jisu unong pen him baba long ublay badon bor banshnayagi jingpang lakrau kapop gajonga ban pendukon una. ngamla klemda penpau yu jing sngongu yu blei ubla play hangai gini kalat bangala bani don rang kalambat pi kum kapalang hangni halum siap ai kublei na kapenta ka program komiti jong kapalang kapala ibet batken mau yanga banbu yagene kapenta hagani por bani sam ku kubor na tin ga jong blei ngashim yagene kalat bari kabu yagapan ai kublei yepi baro nadu i pastor ki tumsan ki khot chung kom ti balang yepi kilong kme kilong pa ki khun samla ki hep ke barit kat bangila bandon hagani ko por haga kerteng ke pathiang tam ke jong Jesus Christ ubalong nong penim bon nong siu spa jongi ngai bu na preng jong pi pempat itu yanga la bandon ru ki bala itu nagaliang ki tumsan pastor ngai nyile itu bha renam tan chupi kit khot chung ka balang singan dik dik sin ka baning kong yanga bangala banwan bandon ka lembat pi kum ka balang hangni adai tumsan kumba pi i hak program atho ong tu tumsan TS marbo ke keteng ka popura jonga kalong tumsan telingson marbo ngadai na ka balang presiden maulun rei kabaron hakecu ke presbiteri bat la ordin yang akum tumsan hagasnem arajar khatar ngadai ikun jeng tumsan medro kharpor tums
pemsan rang ba jong ka balang bat agan ni kapor bat agan ni ka janmit jong ka ni sngi dahadin ba yo bani kren bai pemsan chia sauk mi lamba ke jing penbet ye ke ni ka program agan ni kapor ngam da kan mau ye ka trik ka bang bun kam agan ni ka tiyo bat ngala ko ngu ye ke ai ka bai pemsan ni laong ye ke ni ka trik ke shipho trik bang de ban sim ye ke ni ka banta ban wan bani don rang kalamat phi kum ka balang ngam bang si bang nahap ye ka bani thu hapi kum ka balang hagan ni ka por hausnam arhajar khat ar habaka balang gal ibit banjit jenga komitmen mesan bat habaka balang kala jit bat ka presbytery kala penskem jenga komitmen mesan jong ka balang hamalun rei bat dai hakasnam arjar khat aru hadin baladep ban ordeng bat penskem jenga komitmen mesan kala don kawe ke jingcia kabangam sompoi perkhat ban ngam semudur hakasnem ka boblei lokhot yang asya kam jong jing syakri ngali kendu bang ni tengku ye kawe ki jingcia ka basngusi kata kalong haka bangala du no i keme ki khon jonga kadai kesnem ka ba ngamla ban mudur bagade kesnem ka ba ngamla ban syampang ka ba haga bakum kita kapor ha boblei lokhot yang asya kan ka kam blei ulakhot no i keme ki khon jonga bangadon arngut ki khon kan thai boro arngut bat haga daga jingya lenti matala khat arsnem haga jingya lenti ki jonga bat ngala duai bat kumbangal ong ngambang si bani thu api bakhat ar tali kisnem ngala don rakal lambat ki khon roi haga ni kan nyau trik si palai ngala pendep sakawai pat ke jingken tiu kurim kata kadai hang thai po thang sning dang men sngi palai ngadang pendep biang ye ke jingken tiu kurim ibadai nakajaj kharum noi te kadai ke tiyo ka bobun kam dang sudep kentiu kurim dang bun kam rei hak bakum kata kapor habanga ngakan mau ye ke ni ke program bal ngeduai boblei un kerku naga benta ke ni kapor bagan ke jan mit jongkan ke sngi ngam dadai e u nang thu khana bangam dadai e unong kren ring apriang ye jing penbek jong phi kum ka balang ban wan ban pendep ye ni ka benta ban isam ye ku khubor ne ka tin ka jong play nge kumba li i ha ka program ba ngelio priang ru ye ka siti ba ka jing angnut ba ka jing kwa jong phi kum ka balang ka long ha bangi wan ban sam ku khubor ne ka tin ka jong play nge kan long ka jing kerku nagam taki bas ngap bat ki basya skor yeka ngale duai banglapan na bulai bulai no ah yang ai ku kubor ke ai ku kubor kabangan kren bat ke ai ku kubor kabangan pensngau hapdeng jong phi lengba kan ki por bat kan ki jan mit jongan ke sngi bulai ulapasat yi jingmut jing perkhat ke jonga sikawai na ke benta na ke tin ke jong bulai kabangi ju sngo barabor nadu bangila nang ban pule habangila pule ke tin ke jong play ngila long kristan habangila nang ban pule ke tin ke jong play nadu bangidang red ngila yo ye ka ban pule ye ke ni ka benta kabangan ai hepeng jong pi kum ko kubor jong jing slop lamba ke tin ke jong play lengba ke ni por bagan ke jan mit jong ke sngi ngala pule hagap sedang ye ke to ke benta naga gospel ke jong Matius kelnong ke bah nyau nagat khot ke bah nyau terter ke bah ong tu pan tu un sa ip tu wan te pin sesem tu tit tu un sapli ip tu ngini twai ni aingu yema blei bok pa jonga ubahap neng nagam takan ke por bat keni ke minit bat ke kentah kabang ngedon hapo jonga dige gieng kabak kentang ka jong me ni aingu ima play ba mem la sha ye usakri jong me ban mi nala ke jong gieng ke sem ke jong u
Bola banwan bandon hapo jokan ke balang hang ni helung siap. Naga bentaban ko ngu ya ke jingkot jongka balang. Ban sam yiku kubor naga tien ke jong me. Kan rat miu i bat metip yalu jong usyakri jong me. Ben ko ngu iladi ya ke jingkot ke jong me. Idwai ya ke bame man long rengkat lembat lo jong usyakri. Kijing pengkre barok kadai ke jong ubriu hadai ke jing penjanai. Kadai ke bawan her naga ket bagi jing snai ke jong me. Sim kan rat ban yeng khmat jong u nadin ban khmat ban IT haga jing lam ke jong me. Idwai haga kerteng ke jong Jesus Christ bolong nong penem sing spa jong i. Amen. Tupan tu on sa hi phi tu wat te pen sa sem tu tit tu on sa play phi. Kani kalong ka benta ka bang abu apleng jong phi kum ka nong rim jong jing slok leng ba kani ka por bat kani ka phaino jong kani ka sngi. Kum bang ala ong kani ka khot bat kani ka benta kam dai shu ka batmai na ka benta jong ilang baro. Ngila long Kristan ngila penbaptis la penbaptis jingi bat ngila tip ya kani ka benta bat ngila la lendet bat ngila puli lendet ya ka bat gade khot bat gade ka benta ka ba ai mensim na kam da jong ilang baro kum kit khot jong ka balang about try jisu ong tupan tu on sa ai pi tu wan te pen sa shem bat tu tit tu on sa play pi kani gade ka benta ka about try jisu uong hagisan ran ba hagatu ko por hagaba jisu lakhot yela jong gisan ran hapdeng jong jing sedang ga jong jisu ga kam ba mission ga jong u ulajit yiki khat arngut gisan ran bandon rengkat lem badu ban isan ran badu ban yai rengkat lem badu bat gisan ran ga jong jisu ki pen ko ngu ilade habau jisu lakhot yiki ban buat yu Kisan ran ke jong jisu ha ke jing bom tip bat ke jing long duna bat ke jing trot ki ko ngu ya ke jing khot ke jong jisu ban long kisan ran ke jong u ban ngi ken mau ba kisan ran ke jong jisu kris kim nang ban duai bat kim nang ai ya ka ban duai bat kila lech show jisu ban ong ko try to hi kai yengi ban duai ibu pli ki barang sedang ban but ye u kim pat tip kumno banduai bat kimpat tip kumno kinle ban long kisan ran ke jong Jesus Christ bat preng ke bakum kata ke jing perkhat ke bagi senran ki perkhat na ke benta ke jing buat ke jong ki yelo jong konran bat kimnang banduai bat kimnang ban le ai habau jisu ure sngo ha ke bagi senran ki ong tu hikai yengi banduai bang ikan mau bau jisu ulhi kai yiki banduai yiki jingduai trai bat om tang kata bat hang neru trai jisu u airu hagi senran u pen sngoru hagi senran lada pidon kam pan tu unsa ai pi wan tu pen sesem bat tit tu unsa ple yapi kani ka kentien ka ai men siem yiki senran bat kham tam yaki tu ki bio sngo hagu tu ko por ban snap yaki jingkren bat ban snap yaki jinghikai ke jong jisu bat kani gat khot kani gat khot ka ba ai men siem na kam da jong ki bat ngenge ba kani gat khot ru ka ai men siem na kam da jong i kom ki bangai ka bangi ngim dai ban khuslai ngim dai ban perkhat bat man ong bangi ngim nang ngim long ai ru em utrai jisu ong pan tu un sa ai wan te pen sa siem bat ti tu un sa ple ipi habangi kren sebang kani ka benta kabangi ni perkhat yala ke jong jing em ke jongi kum ki khon ke jong play ba ki jing duna ba ki jing tlot ke jongi ke babun ngi don reu try jisu kum balu ong he ke senran wat khuslai pan ye ke jing start tu pan na ke jing start la dau no uduna ke jing start tu on pan nau play ti ubakloi yakaban ai kloi ye baro ladengin pe naga Jacob kenong ka ba ningkong khot ka basan phunri ka basan bat ka ban riu ka ba ong ladau nu nabi uduna ga jing start tu un pan nau blei uba kloi yakaban ai kloi ye baro
Bat omdon kanu kaba omdon kanu kebomla. Bat omdon kanu kabangi ngidu jingkermen ladangi kum ki khon ke jong blei ngipan no blei ubolong pa jongi ubahapneng. Habangi puli yakani kebenta. Try jisu ong batupan ti unsa ai. Wa ti pensesem ti tu unsa pli pi. Lada ti tu unsa pli pi. Lani u ei ubriu ubanapi. Aldau kun chong u onpan yok pu uban ai do mau hu. Lani lada onpan yaga dok ha on ai do sen hu. Namar kata lada pi kibalong boman pi tip yaga ban ai yaga jing ai bobha haki kun chong pi. Ubakan nutam upa ubah beneng un ai yaki ei baro. Bat kani kabenta kapen kan mau yanga bat yangi. Baro ngide ki jing thau ki boko dor ke jong blei. Blei lo thau yangi bat lo ai yangi. Nadu ka ba meneng kong ha ka ba blei lo thau yo Adam bat ka im ha ka periden. Lo thau ye ka dor bat ngilong kumni kumbangilong. Blei ula thau yangi ula penwan dor yangi bat ula persat mensim yangi. Ula ai yangi ye ka long rin yang kumni kumbangilong. Bat ngengej ba kum ki khon ke jong blei. La thau yangi la penlong yangi kumne kembangilong ban ngitip bagade ki jing ai ka bakodor ke jong blei yangi. La thau yangi bala penlong yangi kumne kembangilong. Ngidei ki khon ke jong blei. Bat kanutam blei ubak pa jongi bau peneng. Aldangi pan ye ki jing pan ke jongi. Uyo sngow ye ki jing pan ke jongi. Bat ka syong hanga hangi ki ei ki jing don kam ka bangi ngi don kam. Bat ka ei ka bangi ngi angnut bat ka ei ka bangi kwa. Bat blei bok pa jongi uyo i bat utip ye ki jing pan ke jongi. Dangin pai sikektin ke jong blei. Ngila ban syem haka kitab kabar jongi chronicle kalnong kabanengkong kadkhot kabanyo. Hang tu ngila ban syem ye ka wei ka benta ka bagi syakri ke jong blei. Usim Solomon habala thung yu ku musim bat ulas ngothu ye ki jing duna bat us ngothu ye ki jing telot ka ba u udon. Ku musim ba un sinsyar ye ki hima ba un sinsyar ye ki hima ka jong u. Ye ki kumno onle ban long unang usim ban sinsyar ye ki hima bat utip ba us ngothu ye ki jing duna ba ki jing telot ka ba udon. Bat rabangin pai sekeni ka benta ni ka tin ka jong blei ngila ban yu i. Bos iem Solomon upan no blei ye ka jing start. Us iem Solomon upan no blei ye ka jing start. Bat upan no u habau lej syaka jaka bandem banduai. Bala khot bala ong bala yetu hangi na ka tin ka jong blei. Haba u Solomon usiem Solomon ulej syaka jaka ye ka banduai. Haka jaka ka ba Moses la thau ye ka jaka ban mani bat ban penlong ye ki jing duai. Bat iem Solomon ru la lek syaka jaka ye ka ban dem ban duai bat ban pan no blei ye ki jing start baula ye ka ban sinsyar ye ki hima. Bat bau blei uyo sngow ye ki jing pan ke jong Solomon. Bat ye ki jing kwa ke jong Solomon. Om sempan bau long us iem ubakrau. Om sempan bau unlong us iem ubala ye ka ban biang kespa kapo. Om sempan ye kespa, om sempan ye rupa keksiar. Om sempan ye ki ei ki grong phong jong kan ka perthai. Anrei us iem Solomon upan ye ka jing start ban sinsyar ye ki hima. Ublei ubau pa ubah beneng. U ai ye ka jing start how Solomon bau un sinsyar ye ki hima ka jong u. Bat kini kabenta kapen kan mau yenga bat yengiru kum ki khon ke jong blei kamal ong bau blei jongi ulong blei ubadap de ke jing ye u blei jongi ubadap de ke jing snei bat u blei jongi ubom ju ino yengi habangi pan bat habangi duai bat habangi khot kerpat uyo snow ye ke jing duai ke jongi bat usha skor ye ke jing duai ke jongi
Usim Solomon uyo priang ye gejing start no blay ban sinsyar ki hima bat prabangai ye ngangai scam habangi ngi perkhat yela gejong gejing im ka simet gejongi komno ngi perkhat mangi kikme kikpa kibadon la gejong ki khon kikti kibladon la gejong yeng kesem usim Solomon upan ye gejing start ba unyo ban sinsyar ki hima manga bat mangi kibalong kikme kikpa kibalong kinong kitkle nakam daga yeng kesem hatung ili jupan em no blay bo blay un ai hingi ya ge jing start bangila ban sinsyar yela ge jong ge yeng kesem ngam tep ai kadaw ko penlong yenga bat ai kadaw ko bo blay kwa yenga ban kren sepangkan ni ge bentah ne ge tin ge jong blay kaba ngaperkhat bat abang apai bat ban yi kibabun kilong yeng kilong sem jong ki perbangai hagi ni gisngi ngimdon ke jing song suk song san hagi yeng ge sem ge jongi Palese kalak bonlong bangim pan ya ke jing start no play bangin long kinong sumar bangin long kinong yalam naga benta ke yeng ke sem ke jongi kimi ki kenrom kenram hagi yeng ke sem jongi ki jing bom syongsuk hagi yeng ke sem ke jongi kekme baduk pa kimdon ke jing sngu jing mot kekme baduk ki khon kimdon ke jing sngu jing mot ki sipara kimdon ke jing sngu jing mot ngadon saungut sipara ngidon la kejong jinglong bat ngidon la kejong ngimdon gejuk ke jinglong bat ngidon la kejong ke jinglong bat teng rang nginum la ya ka ban kren la dang ngimdon ke jing sngu thu jingmot don ki por ka bangim yes sngu thu jingmot sipara omdon ke jing sngu thu jingmot ngidon la kejong jinglong re ke dei ka kamram manga bat bangi bangin pan no blay bon ai hingai jing start Kenang ba kanum don kanu kejing ya pat ya pra hagi jing kisem kejongi kejing angnut ba kejing kwa kejongi kalong omtang nagam tagi jing kisem jongi mangi kumkinong sarai jong balang pastor kitum san ngi kwa ba ka balang kanlong ka balang ka basitli ngitep lakhot yingi sekakam jong jing syakri lakhot yingi bangin long ki syakri ban syakri ya ka balang bat ngidon ke jingkit kli bat ngimkwa baka balang kanlong ka balang ka bejat ka bopra ngikwa baka balang kanlong ka balang ka besitli ka balang ka bayo i ka borblay ka balang ka badap de jingsuk ka balang ka badap de jingkmen bat ka balang ka balong ka way bat ka balang ka badap de jing iye baka ta de jing angnut baka jingkwa bat ngengis kem ladama manga bat mengi kum kinong syarai ngimpan no blay ke jing start bangila ban sinsyar bat khamtam nagam taban syarai yala gejong ka balang ngei skem nginamla ya ka ban yeng nginamla ban le dal gejong bor gejongi ngidon kam ye ke jing start ka bawan no blay ngidon kam bo blay ai hingi ke jing start kumno bangin lam bat kumno bangin penya ye ka balang bat kumju maphiru kum ki kimi ki pa pidon kam ban pan ye ke jing start ban yelam naga bentagi yeng ke sem gejong phi nang baka balang bat ke yeng ke sem jong phi kan long ke yeng ke badap de ke jing suk kan long yeng long sem ke badap de ke jing kemen ke badon ke jing iye bat ke jing long ke wei bat ke jing angnut jong ki kemi ki pa kan long bagi khun ki tiru kan long ki khun ki batepski ki ba buram ye ki kemi ki pa kita ke jing kwa bagi jing angnut jong ngi kum ki kemi ki pa ho ngi persyang ya ka ban sneng ban pen i yela ke jong ki khun kat kum ke jing la ke jongi bat kat kum ke jing tip ke jongi ka bangi ngila ban sneng ban pen i yelo jongi khon ki ti ke jongi ngi em ha ke di sngi ke besneu ban ngi em ha ke di sngi ke bangila ban yu i ye ke jing sneu jong kan perthai ka ba ka perthai ka katan ba ka kring kham tam ki khon ki ti ke jongi ngi don ha ke di sngi ke ba bon sin ki me ki pa kim yu i ye ki khon ki ai ka ba ki le bat ke ai ka ba ki em haba ki jingai nalagi kime ki pa bat ngenge scam kum ki kime ki pa ngimtip yelo chi khon ki ai ka ba ki le bat ki ai ka ba ki pendap ye ki jing em joki ba man le gesngi ngimla bani i bani don rangkat lambat ki nakapor syakapor ngi kendu bat ki tangha kapor menmet bat ngimtip ki ai ka ba ki le hakaba mensngi bagata gedai ka badon kam yengi kum ki kime ki pa kalong bangin pan no blay boblen ai hingi
ya ke jing start bangin pen i bat ngin sneng na ka benta ki khun ki ti ki chongi nang bakin long ki khun ki ba tips ngi ki ba buram ki ba shep ting yo blai ki ba im ki jing im ki ba bha bat ki ba pen sungu bha yo blai habangi perkhat syapang kan ka benta na ka tin ka chong blai ngas ko ban ong ban pen kan mauru yangi hagen ka por bat hagen ka jan met chokon ka sngi ki jing pan ka chongi bagi jing kwa chongi baro ngeng don uwei pa uwei lani kawei pa kawei kapala ban biang na dong sedong kabangila ban ong bangim don kam shu ye ki jing rap nang nu le sila ban don ru na peng chongi habangi ngi biang kaspa ka pho ngi biang ki jing don jing em ka chongi ngila ban ong bangim don kam shu ye ke jing rap nang nu ringitep babaro don uwei ru bopiang wat langi biang hakene ke perthai ringi don ijing duna bat baro ngi don gijing telot don uwei ru bopiang na dong sadong don bohok don uwei ru baro ngila le pop ngila du le no ei yela ko jung buram ngimdai ban ngau sorong ye ke jing la ga jongi esi la bandon na prenji kum kimbe kipa ni ngau sorong nambar bagi khun kitip sngi ke yeng kesem kadap kebiang esi don na preng jongi ni ngau sorong bakani baro kadai gijing la ga jongi kani baro kadai gijing start ga jongi kabangi ngiyo ngila delede lemdau blei udon bat ngi kata gijing sorong jongi kalong ka balen ei lemdau blei jongi ubangi ngei ubangi syakri lemdau blei udon bat ngi kita ki ei baro kin sejak no sisin kesngi kita gejing sarong jangi kin jak no sisin kesngi bat ngitep bangidon kam ban yo ye gejing start ke banu blai bada bengi perkhat syapang kan ke benta mas ngau ban ong ru ha kan ke por bun sin kidon na preng jangi ka bangi ngil chu persang ye ka ban pan no blai ngi ye ka ban duai ban ye ka ban slok ban ye ban lek sejan su blai haki por baro jong jing im gechongi ngani thu ipi bakidon ki parbangai ki bawan ban kendo pat ong memsan ngim yo pediang habangi duai no blai habangi pan no blai ngilalong kristan bar ngilabut yo jisu hanrei bunsin habangi duai ngim yo pediang habangi pan na u bat kani kapan perkhat ru yanga hakawei na gijing jia hakaba kidon ki prabangai ki bakot ban ong tumsan ni ka ban phenwan man panlong jing duai namar bakidon hayeng ki bapang ki basitom ngelek ye ban panlong yi ki jing duai bat hapdeng jong ki jing sitom ka bajur ki jing angnot jing ki khon ki ti ka long boblei un pen khia yaw tok pa jong ki yeng bat hadin bangiladap ban panlong ye ki jing duai kajing pan bagi jing duai ke jongi bau blei on pen khia yau tau pa jong ge yeng re hadin bangiladep ya ke ban duai bat hadin bangiladep ya ke ban penlong ya ke jing duai lang tang san minute upa jong ge yeng udkut men siem bat uklat no kan ni kala pen perkhat yang habangi duai bat habangi pan ya ke ei ka bangi kwa kelong ba kejing kwa kajongi kalong bau blei on pen khia jiki bapang ke besitom habangi lai ki khon ki ti ki kwa ban yo i kejing pen khia re hadin bangila da ban pelong i kejing duai udukot mensem ban ngenge scam kejing kwa kejong ubriu kejing mut kejong ubriu bat kejing mut kejong blei ki pher kejing mut kejong ubriu bat kejing mut kejong blei ki pher bat ngenge bakata kedai kejing sngow hangi wat teng habangi ngi duai ngim yo ye kejubahap ke badai habangi pan bunsin ngim yo ye kejubahap ke badai ngim yo pediang ye ke ei ke bangi ngi pan bat ngim yo pediang ye ke ei ke bangi ngi kwa ha ke jing im ke jongi ke tien ke jong blai ke pen ken mau ru yingi pi pan phem yo pediang namar ba pi pan bom dei pi pan phem yo pediang namar ba pipan bom dei jing pan ka jongi ngi dei ban skong thu kum ngin pan no blei pan no blei ye ki ei ki bobha blei ukwa ye ngabe ngi bangin pan ye ki ei ki bakrau ba ki ei ki bobha ke bangi ngi dei ban le
ngangi blai sya skor ye jing pan ga jongi bangin pan ye ki balak ban pen kemen ye ka do ga jongi ye ka ni ga jing ga jongi ha ka perthai blai kwa ye nga ba jongi bangin pan ye ki bakraw na ka benta ka buram ga jong o ngi tips kem ki jing angnut ba ki jing kwa ga jongi kalong bangila bangin bit ngin biang ngin bit ha ka ni ka perthai ngin ngila ye ka ban suk sanh ha ka ni ka perthai bun sin ki jing pan ba ki jing duai ki jongi ka bangi pan ka long ngi kwa bangin long ki khun ki ba bit ki ba biang ban ngi kwa ban long bangin suk sanh ha ka ni ka perthai ba kata ge ki jing kwa ka jongi bun sin nyim chu kan mau ban pan no blai ba blai un ai pa hangi ya ki jing kemen ka bangila ba blai un ai hangi ya kata ki jing sngau ka ba kerpang ka jongi kum ki khun ka jong blai bangila ban ka jing ka ba pen sngau bhai yo blai nyim chu kan mau bo blai bangin pan no blai bon ai hangi ya ke jing ka bangila ban pun sngau bhai u kat ba ke jing ka jongi kadang sa yangi hagen ka perthai bo bun sin ke jing dwai ka jongi ka shulong bai ha bangi don ha ke jongi jing ke sam jongi ka jing pan ba ke jing dwai ka jongi ka long tang bangi ngi kwa ban yo ya ke jing sngau ha hagen ka perthai nyim chu kan mau bangin dwai bo blai un ai hangi bon ai hangi ya ke jing start ka ba gen jaman sim bangila ya ka ban ke jing ka bala ka ban bit ban biang na ka ban syakri play kat bagi jing ka dang sa yangi hagan ka khendau ke ba bun sin ha bangi syem apo la ka jong ka balang bagi don kit khot jong ka balang hak bangi ngibu program yiki bar ha bangi ngibu program yiki bar ki ong bangim tre ha bangi bu ban pulis langru ki don ki long kemi jong ka balang ki ong bangi ngim tre namar bangi duna ngi telot ngim nang banduai ngim nang banduai ngim nang ye ka ban puli ne tin ka jong play ki ba bun kim chu tre ban ong bangim tre wat tang ban puli ne tin jong play ngi penslur yiki ban ngi ong yiki persang pan no play unai pi ka jing start ba phila ye ka ban nang banduai kumagi senran kumangal ong na dok basdang kumagi senran ka jong Jesus Christ ki ong yo Jesus pan tu hikai ngi ka banduai bat ngai scam ba try Jesus hikai ki senran bat maphiru duai problem ai pi ke jing start ba phila man duai bat bani shimta hakabalang haba phila stang ya ka ban shim nei beret phenang kiu nakawei phenang kiu bat phenang nang phenang start hekiliang baro phenang kiu khamtam ha ke jing tep bat ke jing sngau thu bat ladang ngim nang ya ka ban ladang ngim ko ngu ya ke jing khot la ne ke jing ai banta jang ka balang phenam kiu ba phenam la banang kiu bat kumta kani ka pensluri ki bat ki ko ngu habangi la ong yiki ba kani kala pensluri ki bat onda habaki kila ko ngu ya ka besisien kila nang ban kiu na ko ki por shaku par ko por kani ka long ke jing khot yang ai yangi ru bon sin ha ke jing long bri ko jongi bon sin ha bo blei khot yangi bat bon sin ngi kirnga bat ngi kentaj bat kata kede bo blei sim ko yangi bengi long kumta ngi ha ban ko ngu ban ngi hab ya ka ban yo sngow ki jing khot ko jong u ngin ko ngu ye ke ka bo blei ukwa yanga bat yangi bangi di ban le bat chu la dingi ngin phai sikak tien ke jong blei ke ka bangi ngin le se jan jong blei ke tien ke jong blei ko ong ha bangi ngin le ban dem bat ban duai bat ban pan no blei ha bangi le ban wat ha bangi tiet ye ke jing khang ha bangi pan ha bangi wat bat ha bangi tiet bat ngai scam ka pen kan mau yanga bat yangi ke ka bangi ngi chulai ban pan no blai ka ba kumno ngi lek ban pan no blai ngi kan mau sapang ka to ko wi ke jing duai jong pharisi bat unong krong bat ke ka ba blai yo sngau ha bu ki farisi ha ba lek ye ka ban duai she ka temple bat namar bagi jing biet gijing biang ga jong u ulek banduai bot yu yaw tai wei nong krong ubayeng nai chingai bot usdang ban ti yaw nong krong usdang ban yu iladi baulong bebiet bebiang ulandek jaga banduai bot ulek jaga ban pan banduai dag bo ong ngamlong kum tai wei pat nong krong nga ai ka wei ndaga ba sipau ngala banle yiki ki bakraw bakata gejing duai
ke jong Farisi ke jing duai da ke jing sngo sarong bat da ke jing duai ke ba sngo biang ilade ba ke jing duai ke ba u duai ba u pen kraw na kam dai ilade bat habau nong krong uyang ne chengai ba du shutam tang shedem ba du ong atrai ngalong unong pop ba du mi nang ta unong krong ka bu mi nang ta umi bau blei yo sngo ye ke jing duai ke jong u umi da ke jing kemen ba u blei u yo sngo ye ke jing duai jong nong krong ha ba u le ye ka ban duai da ke jing sngo ret ke tien jong blei ke pen kan mau yang i to pen ret ila de hak khmat u trai to on pen kraw ye phi ke jing duai ka bangi le ban pan no blei le da ke jing sngo ret bat pendem da ke jing sngo ret da ke jing IT lot bat ngai scam usha score ye ke jing duai ke jongi kumbang ala ong i pi mene bagi don ki par bangai ki ba ong ki don ki ba pang ki ba sitam habaki kila duai bat habaki la pendam bat duai ki pan no blei bo blei pen khia ye ke jing pang ba ke jing sitam ki jongki bun sin ni la yai sha bat ni la duai nyim yo priang bat nyim yo ye ke jing pen khia bat kim yo ye ke jing pen khia ki don ki par bangai ki ba ong ba ngilapan ba ngila duai ringim yo priang ye ke jing pen khia no blei balai yo sngo ke jing pan ke jongi balai yo sngo ke jing pan ke jongi ban ngai bakapor ka padai bakala ban long bau blei ompat yo sngo ye ke jing pan ke jong phi ban ngai scam na dengi ngilai ban pan na u da ke jing penrit ilade baro habangi ngilai ban pan no blei pendam ilade bat penrit ilade ngai bau blei un sha score bat un yo sngo ye ke jing pan ke jongi da ka men siam jong jing IT lot bat da ka men siam jong jing pendam lot ilade bat da ke jing penrit ilade bat da ka men siam ke bom don kono ke jing sngo sarong bat da kono ke men siam ke bom don kono ke jing sngo kra ilade bat ke jing la ke jongi bat ngin penrit ilade bat ngin IT ngangi scam ngila ban yo sngo bat ngila ban yo priang ye ke jing pan bat ye ke jing duai ke jongi bat kani ka benta na ka tiang ni jong blai ka bangabu hapleng jong phi leng ba kani ka por bat kani ka phaino jong kani ka sngi ngangai kan long ko khubor ka bani rap ru na ka benta ka jing em ka jongi kom ki bangai bangila ban tip ba ka jing em ka jongi ha ka dik berthai ka dik jing em ka ba kodor ba ka jing em ka ba blai ukwa yanga bat yangi bangim dai bandon ka men siam jong jing sngo sarong bat ngim dai bandon ka men siam jong jing sngo he ide bandon ka men siam jong jing penrit ilade bat sha ha ka jing lam ka jong blai bat IT hau blai ya ka jing em ka ba man la ka sngi ka jongi IT ye ki yeng ka sam ka jongi ba blai un sin shar ye ki yeng ki sam ka jongi bat IT hau blai bai blai un pen ya ye ka long yeng ka long sam jongi bat hangta ngin mat ye ka jing kemen bat ngin mat ye ka jing suk ha ki long yeng ki long sam ka jongi bat kini ka benta ka khot yang apa yang iru bangi dai ru kom ki kimi ki pa kom ki bangai kom ki khon ka jong blai kom ki khot jong ka balang baro bangin pendam milade bat ke ei ka bangi don kam omdon kanu ka bomla hau blai bat ngai scam omdon kanu ka bangimla ban yo priang no blai ladangi ngilai ban pan kom ong bau blai jong i ubab neng badap da ka jing i ublai badap da ka jing snai ubam kwa baka wei ka men siam kan jat no ublai kwa yang ab yang i bangim long ki babet ki babiang ublai kwa yang ab yang i baro ula thau yang ab yang i baro ublai jupai siliang khamat ino upai daga jing i yang i lang baro upai daga jing i yang i bad ukwa yang a bad yang i lang baro bangingin yo pediang yigi ju gijing ai bad yigi ju gijing ai ki babha bad yigi ju gijing ai ki ba kodor go jong u ju ai siliang yeno ublai ju ai bad ju pe siliang bad u ai hingi digi ju gijing ai bad u thau yingi digi ju gijing thau ka ba ublai u thau yingi kum ki khon jo ublai khmela ban ong bai gijing thau yingi ki san ka long de kung wei pat ba gijing ai ye ki san ka long de kung wei pat ye phi ki khot chang ka balang ublai sim ai bad ublai sim ai ban ong ba un ai khambun ye ki san un ai khambun ye ki pastor ri ublai ai kat ju gijing ai na ka benta jong phi ru kum ki khon jo ublai pan no ublai la phi don gijing angnuat ba gijing kwa ka ei ka ba phi kwa no ublai yo snow badu shashkor dangi lei ban pan no ublai ngin wat yo ublai
ladang ile syem ya kata kejeka ka bangi de ban pan ngim dei ban pan ni ki pat ki don bun ki jingwat ka jongi hakan pertai ka bangi la ban persang ban wat kham tam ladang kendu yi ki jing akilong yeng kilong sem ka jongi ladang mat yi ki jing pang ki jing sitom ki yeng ki sem jongi teng ki don ki por ka ban ningkong ka bangi wat shwa siki wei pat ni persang ban wat ya ki jing rap ni ki wei pat bat ka baningkong ngakan mau hakipor ke bamin shwa ka bai tumsan rangba jongi brang don ngi don pleng chongpi i tumsan ki ba kham rangba ki la itu ye tumsan stunwal nong si i tumsan stunwal nong si i tumsan rangba jongi ban ki kan mau hakutu ko por hakaba ki khot chong ka balang hakaba ki pang ki sitom ki bayong khle ki suk po kim chulai ban sim rawai bat kim chu kan mau nongkong ban lech sim dawai kim chu kan mau ban lech ki doktor bat ki nongkong ki kan mau i tumsan es nong si i tumsan stunwal nong si habai i ilek jagaban penduai bat baro ki yo khia bat ki yo i ki jing pen koi bat ki yo i ki jing pen khia bat ni kan mau ha ko tu ko por ka ba nyimla ban mudur bagi priu ki dang kan mau bagi dang ie je ki jing duai kim chu kan mau nongkong yi ki doktor kim chu kan mau nongkong yi ki dawai nongkong kalong khot yi ki tumsan kan mau yi ki tumsan lek khot yi ki tumsan banong teman mesan wan ban penlong jing duai ni bayong kli ni suk po bat ni sitom kumta ki kan ni ka pen kan mau yanga ba jing iru habangi hagen gi sngi ka ba bun sien nyim chu kan mau nongkong habangi mat yi ki jing pang ki jing sitom bun sien busing yi kan mau shwa iki ke bangi persang ban wat shua iki ke bangi la ban yo pediang nak perthai ngim hadin bangim yo pediang iki ngim yo jingirap bat ka bakhadu ngilek show play ka bakhadu ngilek ban pan no play ka baningkong kalong ka bangi dei ban ken mau yo play ka baningkong ka bangi dei ban lek kalong hadin bangi la pendam mila di ho play bar hadin bangi la IT bangi buti ho play hagi jing duai bat nila ban yai ban wat pat seki ban yo pat yegi jingrap nagi doktor ngengej bangi don kam ban yo yegi jingrap nagi doktor ke boblai ula bu ker pangiki bangin lo kinong rap kinong penkhia na ka benda ki bre ki bapang ki basitom ki bla ban yo yegi jing penkhia lem bagi hospital na bagi nos ki ba ublai ula bu ker pangiki bakin long kinong rap na kam taki bapang ka basitom pre ke baningkong kolong bangi de ban lek ban IT swai yo blai ye thu hau blai ban ngai scam lamba ke jing rap jing doktor bat kinos ngai kin yo mat ye ke jing penkhia bat nomor kata hagen ke por bat hagen ke janmit chongkan ke sngi hak bangi don kumni hapo chongkan ke yeng ka bakentang ke jong blai kum ki khun ke jong blai ngai bo blai u khot yenga bat yengi u kepen kan mau yenga bat yengi bangim dei ya kapan artetien bang ngim dei ban ong bangi ngidu jingkerman habangi pan ngim yok priang ngim dei ban artetien habangi ngilek ban pan no blai habangi khot kat pat show blai pan klem ke jing artetien ngim dei ban ong baladangi ngiyo lan ngim yo ngidang don artetien tep ni kot ngim kot tung ngila em ban yo habangi lek ban duai habangi ngi pan dagi jingej bat pan klem ke jing artetien ngin yok priang ye ke ka bangi ngidon kam haki yeng ke sem jongi la kalong ha bangi don kam ye ke jing em ka besimet jongi kombang ala ong habang ala duai khat arteli ke snem blei ule yo sngo ye ke jing duai ke jonga ngas ngau thu bang nam la ban yai marwai kumle ngas ngau thu bang nganam la ban yai marwai nganam la ban nem marwai nganam la ban im tang ba lai jongi khon khat arteli ke snem habang ala duai blei ule chuba ula ai hanga ye ka weipat kanang yai lenti bat nga bangala ban im ngala ban yai ha kan bat thai ke de jing duai bari ula ai hangi hanga bat hangi ye ka ka bangi don kam bari ka bangi kwa bar nge scam la dingi pan hu blei un ai hangi ye ka jing pan ka chongi to blei ker khu ba blei ni rap yingi leng ba kan ka por bat kan ka jan miet chong kan ka ski ha ka bangi ngidon hapo chong kan ka ying ka ba kentang chong blei nge bu blei pendap hangi ha ka bangi ni mi nang ne na po chong kan ka ying ka ba kentang ka chong blei ngin mi rungkat bat ki jing ker khu ko chong u blei un ker khu na kam ta chong phi kum ka balang blei un kersian ye phi unang don rungkat lembat phi kum ka balang ha pa phinala banang ya soprang na ka benda ban syakri blei blei un ker khu ye ki long ying ka long sem chong phi
Pit khot jeng kabalang baro ublein ai pi ya ke jing suk ba ke jing kemen ba pinang kiu seprang ba pinang ya seprang da ke bor lem bagi segi ki por baro ki banawan tingin ya poino se ke benta ka bakhat do jong jing syakri jongi hagani ke por da ke bangi ini rwai da ke juku jing rwai ka balai spa prapusau da ke jing rwai ka balai spa prapusau ban hadin bangi ledep ban rwai ya ke jing rwai dengan sembhaban kerpat ya i pastor bisiling do ba in sembha ya ke ban bu jing rwai ndagam jing syakri baro ka bangi le ngila pendap bat gumjuk ban pelai ru yangi da ke jing kerku penwai wat ngawat ya me ku kenrat shani shawei klem dawai sngo ki jing yam larngat habajan uyang utrai khmat jong me jing im jonga habarthai ini rwai kum to baro kit khot ke jing rwai ka palai spa prapusau ba sau spa ka ba khatsan na ka ba khamrim Troy blebuk pa jungi bhavneng. Bameli bit ban khot yangi wei kwe baro nal ki jaka ki jongi. Bangin ino ki ke baro ban but yame. Ngai nguri yame atran mar kini kapor ke kodor
Kami penon kam kerpang itu pesan. Aku bila ahing ini ke kubur. Bangi dua me atrai. Pai ini kubur ini ke ketian ke bakui ke jam me atrai. Kan sensar ke jing ke jing iwe baro. Bar kenyalam kan ke jing syai. Kemenyalam ke jing ia ke jing im jengi. Haman ki benta baro. Hakaya ke yang katreka kata bar ki benta jing im jengi baro far. Try to kui ke bar ki bang pedang lemba jing ni ke jing selok ke jing kentang. Hakmat jame. Ai boring ya second rabi. Haman ki stri jing jing baro. Ini ya jing kat lembat ke jing doran kat ke jame. Lema ka bor ka fla. Na ke jing try jing musim bakui. Man ye pun temayingi, man ye pun emingi, bar kumju atra ban ye lam jing musim fakat jungi. Bar ka tong jing kalong. Bangin poi, bangin ye ke jing syai. Ke jing syai jing gospel. Ka bau try jisu ul ai pedeng jungi. Kum ka kenhun ka rastu spa ke jungu. Try to kui ke bar ki mula pendem. Lang baju ni por. To ai bu je jing try no penim jing jis Chris. Ke jing ka bom jing ke jing boleh bukpa. Lamba jisu batang ka maceng pucai bor jing musim bakui. Ni sarang kat lembar ngium ke balang. Baki kubor ki bunga yas tengah ni ke por ke mentah. Lembar ki para bunga paro ke balang ke kumju. Kemudian ni ke ri ke jungi. Berkelang setlak dia percaya. Nadu mentah si bom jukut. Amen.